Office jong District Sports Officer DSO Southwest Kasil District Lingbak District Sports Promotion Society Southwest Kasil District Mendakasi Karpanai Terik Nailan Arjapsan Kalapan Konoy Kalimpung Ile Kai Blatip Gum Kafod Inter School Maupan and Tokafor Hamadan Artificial Turf MDSA Nonglang Southwest Kasil District Kani kalimpung ile kai kalalong kadang jong kajingkan mau buram yu major dayan chan way negi klur ile kai hockey jong kari da kaba ki rakhe ka National Sports Day arjap san ha kajing ile kai mau pan kabade jong ki kenthai la ra da ka Modern Academy High Secondary School rang mau kala job da supply la laikway pan pershai ka Nativity High Secondary School mau karwan Kadbah kajing ile kai jong ki shin rang pan la job da ka Modern Academy High Secondary School rang mau dah nyopu ar la sauku ar point persha ya ke JNV Southwest Khasi Hills District. Ha ke jing ko ap tan telai jong ki kenthai ngan Nativity High Secondary School mau kerwan kala job persha ya ke JNV Southwest Khasi Hills District. Nang ta ha ke jing le ka jong ki shin rang pan la job da ke Nativity High Secondary School mau kerwan persha ya ke Little Star High Secondary School mau kerwan. Kiblawan ishim benta ha ke ni ka food inter school maupan and tokafor kilong baro khat arteli school kata ha ka maupan khat wei kan hun ki shinrang bat khat ar kan hun jong ki kenthai kat pa ha ka jinga ko ap tan telai ki don riu kan hun jong ki shinrang bat san kan hun jong ki kenthai ki bledon lang ha ka ni ga sngi kilong nadu uba B Jerwa MPS Superintendent Jongki Pulit ka Southwest Khasi Hills District Kumukongsan uba C Masar MCS Assistant Commissioner Jongka Southwest Khasi Hills District Kumsumbot Kongsan uba D Singkon District Sports Officer Southwest Khasi Hills District kinoi kai ki Canal School lambat ki wei dia A winner trong boys category haka mau point peanut bata di serve region 1 kali ka 4 ka first time yang kali bagi iu ni pedlong kali ka games ka mau point buat ka tag of war and tenat pa yu that kai boro ki participants ang ni badan pipini ka ko same mami mono kan give up pia kun bet hadu kelas and ketika tu ban bali bangi organize kum kini national sports day ro na bari kwa ba fi baro fin pyndonkam ya ka efforts jo fi ha ka jingi lakai mau ka jingi lakai ro ha ka no ka kam ba fi tebe ha ba fi don ni ka no ka talent ha ba fi don ni ka no ka ba fi sko ba fi tebe ba ka ta ka feel kadi ka jing crack kot ne kadi ka jing tem jing wine ka jing ka no ro Jadi pen tebet pen bahai na dia, wafin la pen nuan ra nam, umutang ya ka district, hindi ya ka state, bat ya ka country lo. Fi menta bon bahagi nong ilakai, kini kita menta khawat jam fi, kita kinuksa kita bahai. Maki kita trish kong untuk kat no, bagi nuan ra nam ya ka district bat ya ka state. Te kumta kumjung ikwan fi lo, bat nang ni sekhabat, wafin day penyelek ban minot ban kristom hakado kono ka feel ba fisngo ba fitbel ki bol ba ki lak ki opportunities mentale ka perthai ka bangila banyarap yo fi ba finwan sa kaman ha ba fisngo hi ba fidon ka capability fidon ka talent mungingin dambet hadin jo fi banyarap ha ba fisngo ba fila ban trestom munde ban bol ki nuksa ki sniew man syukran kindia de kata namar ni bol ba ki khna jongi Kamta menta hakibi-kibi ki jela ndong he ni district ka hakibi-kibi ki jela ki bon ba ki khna ki age jong fi ki bangop aka drugs tingim kwa ya kani ka district pada banja menta takadaw hapa fidon hi ka mensi mega sports I look kamet bat mensi mega sports hapa fidon ka jing krakot I look kamet ka mensi jong fi ban le haban pentebe ka jing krakot but lele do kumno ro mde ban ngop aka drugs Tang kita ki kintian mengenai all the best of you, Boroki athletes ki peran hunye. Thank you so much for the wonderful participation of your done.
of course kita ki job, kita ki badem. And they mean ketika kita pakai effort, pakai ai, kapalong 100%. Kata kadi bangi kuat banyoi, and kata hai bangi yoi minta kasi, police mo.